U MLA ka South Shillong ba dei ruh Myntri Sorkar u Bah Sanbor Shullai u la thung ïa u mawnongrim jong artylli ki projek ban shna surok hapoh ka constituency kiba la kot sha ka 3 klur duna. Mynta ka sngi ka 20 tarik u Nohprah 2025, u Bah Sanbor u la plie ïa u mawnongrim ïa ka surok na madan rit shaduh Umkynrut LP School ha Riatlaban, khyndiat phutbor ha ka jingmang pisa ba 95.3 lak tyngka. Kawei pat ka dei ka surok na madan Laban, Laban Bengali School shaduh Seng Khasi Raid Laban Cultural Centre kaba la mang 1 klur point 85 lak tyngka. Haba kren ha kane ka jingïalang lyngkot u Bah Sanbor u la ong ba kum u nongmihkhmat paidbah um ju kham pynheh tyngam shuh, hynrei u pynheh da ki kam. U la ong ba u kwah ban pynsawa da ki kam bad pynduna ïa ka tyngam bad un ïaid napoh napoh kum ka jahaj duriaw ne ka submarine, hynrei kan leh pat ïa ki kam bakhraw. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki nongshong shnong ba kin kynmaw ïa ki jinghikai ki kot bakhuid ban ym shet kylla ïa kiba leh bha. U la ong ba ka jingduwai mynstep bad shuwa ban thiah ïa U Blei ka dei ki jingduwai bad ki dawai ban ïalam ïa u ban long kumba u long mynta ban lah ban shakri ïa u paidbah. U la ong ruh ba ynda la dep ban shna ïa kine ki surok, ym tang ba kan pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong, hynrei kan pyllait ruh na ka jingeh jong ki briew, khamtam kito kiba don ïing kham pajih ha kaba ka surok kan wan haduh tyngkong ïing. Hadien ba nga la ïoh da ka jingkyrkhu jong U Blei, nga la ïoh ban initiate. Bad nga kynmaw ka jingwan angnud na ka dorbar ba ki nongshong shnong ïa tei shuwa ka surok kaba don hangtei kaba poi haduh ïing jong Kong Alma Sohtun. Ngi la wan plie sa kawei pat ka second phase ha kine ki bnai ba la dep, ka la poi haduh Bakut, syndon haduh trai kjat jong Lum Shillong, the footstep of the Shillong Peak. Kane kan dei ka shnong ruh kaba khatduh ruh, kaban haduh hangtei hapoh Umkynrut, kan dei ka shnong kaba khatduh kaba don ha kjat jong Lum Shillong hapoh ka municipal area jong ka sor Shillong ka jong ngi. Kumba ki ïathuh ha ki por mynshuwa, ki nongshna ïing ki thied mawria 10,000, ka bai kit ka long 15,000. Ki hap kit nangne kumba 2 kilometer shaduh kjat Lum Shillong ban shna ki ïing ki sem ki jong ki. Bad ka jaka ruh ha kato ka por, sha nga ruh ki ong to ba ngi ba ngi ïa donkam pynwad briew lem. Ki ïa tyrwa ha kato ka por 100 tyngka shi phut. Hadien ba nga la pynïoh surok pat, leh de 2,000 tyngka shi phut. Bad ka suk la poi kali ha ïing ha ïing. Ki ambulance la poi ha ïing bad ka dor jong ka jaka na ki 100 tyngka ki la ïa die 2,000 tyngka shi phut. Kine ki dei kiei kiba ong i rangbah shnong kaba ïa ong i Bah Khraw, Secretary Seng Samla, haba ka wan ka surok, ka wan ïarah, ka wanrah ruh ka spah ïa phi ki trai jaka khamtam. Na ka 100 sha ka 2,000 sha ka 3,000, ka pynriew spah ïa phi. Te ka pynsuk ka pynsaiñ ïa phi, kata ka dei ka jingdonkam ïa ka surok kali kaba dei budlum ha jingim ba man ka sngi ka jong phi. Te nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ruh ïa i Bah S Litep, iba long Executive Engineer jong ka PWD Shillong Central Division, i Bah Happy Pakyntein, iba long Assistant Executive Engineer, i Bah Hujan, iba long Junior Engineer, i Bah Nongrum, iba long Junior Engineer, kaba kyrpang na ka bynta baroh ki nongshong shnong jong kane ka kynjat football Umkynrut. Kum u MLA na ka bynta jong phi baroh nga ai khublei Bah Litep ïa phi, i Bah Pakyntein, i Bah Hujan, Bah Nongrum, kiba dei ki ground force lane kita ki engineer kiba dei ban leit prat ryngkat bad ka shnong ïa u ñiut ïa u ñier, ïa ki khlaw ki btap, bun beit, kan beit ka rukom thew ban shna ïa ka estimate. Bad ka dei kaba kongsan ne ka dei ha kti ka jong ki. Bad nangtu phi la tip kan sa poi shapoh PWD, kan sa poi ha sorkar, bad ngi hap ban ïakhun kumno ban kohnguh ïa ki officer baroh ka level jong minister ban ïoh sanction. Ha ka pyrthei kaba mynta bun ha constituency, ki shu phone da poh jingthiah bad ka peit TV artat. Ko Bah Sanbor, sngewbha seh ban wan sha ïing jong nga ban wan peit ïa ka surok, ba nga donkam surok, ba nga donkam nala. Na ïing shong ha jingthiah. Hynrei nga ong ïa ki to wan na ka rymba ngam lah ban wan ma nga. Ngan sa wan hadien ba la ïoh ïa ka recommendation ka jingthoh na u rangbah shnong bad ka dorbar. Te ban ïoh surok, ban ong ba kwah surok, shu phone ka long kaba suk, ban ïoh pat kam long kaba suk, ka long kaba eh. Te shuwa ba ngin ïa plie noh ïa une u maw nongrim, khnang ba ka jingtrei kin ïoh ban pyntrei noh shai shai. Namar hadien jong kane ka jingplie u maw nongrim ba shong dor kumba 35 lak. Hadien nangne pat ngin sa leit plie pat ïa kata ka surok hapoh Upper Kynshi State kaba ngin pynheh. Ngin pynheh, ngin shna ïa ki nala, aqueduct system bad kiwei, ïa kata pat kan long 183, 1 klur 83 lak, kan long kumba 3 klur duna, shu buh noh ko la long kumba 3 klur. Artylli ka surok kane mynta ka kjat football, bad kata kaban don hapoh Upper Kynshi State ba hap ka dorbar shnong ka jong ngi. Te nga sngew ruh ban ai khublei kyrpang ïa Honorable Chief Minister jong ngi Bah Conrad Sangma ji, i Bah Prestone Tynsong iba long Minister in charge ka PWD, i Bah Sniawbhalang Dhar iba long Deputy Chief Minister in charge ka Urban, bad kiwei kiwei ki colleague hapoh ki para minister kiba don lang, kiba ai ka jingkyrshan ïa nga ba ki ïa, ba ngam ju dei uba leh heh, ngam ju dei uba kren beiñ kren khoh ïano ïano ruh, kumba kiwei kiwei ki kren beiñ ki kren khoh ïa ka sorkar, ïa ki minister jong ngi. Namar nga sheptieng, ïa nga la hikai na ïing ba ym ju dei ban kren beiñ kren khoh ïano ïano ruh, kumba long ha por election ngan da ïeng, wan kren ha por election. Nangta ki hla ki beiñ ki khoh ïa u Bah Sanbor. Kum na nga ïeng ha kane ka jaka nga shim long meeting, don kiba ïeng shi kyndong ka shi kynshrot shatei ki beiñ ïa u Bah Sanbor. Nga te nga tieng ïa kata ka jingkren jong ki riew tymmen ba kito kiba kren beiñ kren khoh kin kit da u bseiñ shi khoh. Te nga i sha na ka kjat football bun kiba kit bseiñ. Ka mut da kawei ka jingmut kaba kim poi shano shano ruh. Namar ba ka jinghikai jong ka Baibl na ka kot kyntang kaba khuid. Phi leit ïaseng, phi ïarah ïa ka Baibl, ki hynmen ki para jong ngi kiba don ha ka balang Khristan, ki hynmen ki para jong ngi kiba don ha ka balang Niam Tynrai, ba ong ka kot kyntang kaba khuid, ka Baibl, phi rah man ka Sunday ban leit sha ka ïing mane jong phi ba phin leit ban ainguh ïa u Jisu Khrist, ban ainguh ïa U Blei. Hynrei pule bha. Nga shait pule bha ïa ka Baibl ba kot kyntang kaba khuid. Khamtam ha ka por ba nga shong hapoh flight, nga shu por ba pule. Ngan sot tang kane kawei. Ngan sot tang kane kawei. Ba mo, na ka ktien jong U Blei, na ka Baibl, na ka kot kyntang kaba khuid. Wat ju shet kylla ïa kiba leh bha. Kata ka dei ka jinghikai jong ka Baibl. Te ba phi ïaleh shi jingïaseng, hato ka shah ka mynsiem jong phi ban shet kylla pat ïa kiba leh bha? Kumba la hikai ka Baibl lane kot kyntang kaba khuid. Pynshong nongrim bha ïa kata. Mano ba leh bha? Ka Baibl ka ong wat ju shet kylla. Kane ka dei kaba ngan ïasam ha khmat jong phi, lyngba jong phi, ba phin leit ban ïasam lem ïa kane ka khubor ha ki shnong ki jong phi baroh. Nga kynmaw shuwa ba ngan pynkut noh, la don katto katne bnai mynshuwa kiba kwah surok, kiba kwah ma phi, kiba kwah ban maramot ïa ka surok ka jia ha ki thaiñ, ïa constituency Nongpoh. Ngam kynmaw ïa ka jaka, ka Mawbri ne, ngam da kynmaw ha shu ka la bun bnai. I tang nga kynmaw te katu ka long kumne. Ka la leit ka bapli, ki la ïaleit sha ka sorkar. Ym don ba peit te ki snem. La leit sha u rangbah shnong, la leit sha ki nongmihkhmat, la leit kylleng kylleng. Ka thliew kaba heh ba heh. Ka jingmynsaw jong ki briew kiba ïaid. Por slap ki dap ruh ka um. Ba la don ruh bun ngut kiba la duh noh ïa ki mynsiem na ka jingkylla jong ki auto, ka jingkylla jong ki kali, ki khyllung khynnah ki duh noh ïa ki jingim. Kaba la pynlong ïa iwei na i longkmie ba nga kynmaw kyrteng i Kong Binda Syiem. I Kong Binda Syiem im ban shisha ba la sot sat ha ka ïaid ka ïeng. Haba la duh ki jingim jong ki balui lui, ki khyllung khynnah ki rangbah. I la wan marwei ban shong shah thngan hunger strike hangtei hapoh Additional Secretariat. Phi kynmaw nga tharai. I hap sha lung, hap leit shong shah thngan ha Secretariat ban ïoh surok, ban ïoh maramot surok. Hynrei ha kane ka constituency ka pher bha. Phi shong ha jingthiah, ka surok ka la poi hapoh kyrpong ïing. Phi la ju leit shong Shah than ki nongkynjat football, Umkyrut shatei Riat Laban shatei shapoh Additional Secretariat ban ïoh surok. Mano ba leit, ngam pat ju i kot khubor. La ju don ba leit ha u rah kti. Na ka poi, na ka surok ka poi beit ha ka prok kyrpong ïing jong phi, la rung ki kali ha ïing ha ïing, la rung ki ambulance ha ïing ha ïing. Phi la ju shah than. Em, ha kane ka constituency u Kpa Trai u wan ïarah beit ïa ka surok ha kyrpong ïing ka jong phi. Kynmaw ba.